Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. U Emily jong ka Jowai u Ma Wailad miki shella u badayru president jong ka National People's Youth Front NPYF ulom bahkan ka juk menta imat bon kilas ngothok bakla da ka bashim bakitu ki ba jaitbynriew shisha de tang kitu ki ba shua jing kren kat kong ka jing ngothok jonga habanga ja ka jaitbynriew la jong kamun nga ja ka riti dustur ba nga wanra iki kampen roy ban pensuk yo para jaitbynriew la jong kilat yo kam yo jam ban pensuk yaki hakilen ti singking ki school ki jaka sumar kita ki de ki jing tip jonga habakran shpang ka jingieid jaitbynriew ulong habakran ba kilap thai ko bor dangshan nang bau ong pat bom tip shu hakan ka juk ka bamenta ki paidbah ki perkhat kumno dan ki bas ngotho bakla ba ka jingieid jaitbynriew ka dei tang da ka bakran lada ong ba jaitbynriew tang da ka ba shukren ka tangi ru ngilahi ban shukren tang ba ngimkwa ban shu pen be ki paidbah nrengi kwa ban pen I da ka kam ban wat lat wat lenti ban kentiu ka jaitbynriew la jong ula ban rambiang shu ong ru ba ka jaitbynriew kan kentiu tang lada ki kiu haka jingnang jingtip ki kiu haka kamai ka ji badru haka jingya buram haka imlang salang uniu he jong ka NPP ulo ong ru baka long ka bas ngosi ban yi babon menta ki ong baka jingieid jaitbynriew ka dei tang ka ba shukren klem ki kam ngate ngam ya hap namar ngashimba lada jaitbynriew de ban trei bat pen I leng baki kam benrap yang ubak Wailad miki shella.